Kani gadega Pati CCTV. Ban pensau tho ya ki samla poli halor ke jing le khoj bat halor ke jing sneu u drugs bat ki weidi ke jing sneu ki bala banja tang ha ki jakasor hanre wat ki thai no kondong ru kumjo ka new trap youth council jong ka southwest castles district ha ka appropriate wi yong kala pelong da ke jelang aji kai ha ki yeng tarbars nong jong snong dangar ke HYC southwest castles klashem ya kenek sinjam kalang ban pasuk tho ik samla halor ka khoj ka suba ban kiar na ki jingdi punbuat khamtam u drugs ka kiat kunja bat ban kiar ru na ka jing shong kha khna hakani gisngi ki balaidon lang ki kinthop yo vice president ka HYC central body uba don boklang kharling do ki dikhot nong kitkam ka HYC southwest castles district ba kinthop yo president usamla ek harjaren u secretary usamla B1 yang kumju organizing secretary usamla Marconi Snaitang Kidkhot na ka voluntary health association of Meghalaya balam khmat do ba khlan kharbangar kinohikai bagi khana school jong ki artlik school bakan thom na ka St Peter's secondary school ba ka district pandan so sa Presbyterian high secondary school nang ta kirang ba snong ka dangar bat balan uba smle bat uba khoilan khardo saw bat kiwe de ki bala shakhar soba Kani gadega Pati CCTV.